Te paralok, khublei ïa phi baroh mo, mynta ka sngi nga don ha kane ka jaka, kane ka dei ka True Value mo, ka dei ka Rani Motor, kaba nga shait leh video mynshuwa kaba don shatei sha Laitkor. Te mynta pat ki la plie thymmai hangne hapoh Mawkynroh Umshing, ka dei ka bypass Mawlai kane mo. Te mynta ngin ïa peit hangne ki kali kiba don hangne. Okay, let's go. This is the way I'm looking for. For you, oh girl, stay by my side. Yeah, yeah, yeah. Ayo po waro yeni. Wakat wan kwa imu simo ya pa. Oh, oh. So come here, just be with me. I'm deciding now. Now I'm looking blind. So come on, girl, just be by my side. I'll be there. You. Te kumba nga ong ïa phi hangne dang shu plie thymmai kane ka True Value hangne hapoh bypass Mawlai hangne. Te kumba phi kali hangne ki dang don tang khyndiat khynsoit. Te kali ruh ki dei ki batat ruh ki don hi, kiba kham rem ruh ki don hi, kumba phi i hangne shadien jong nga mo. Hangne baroh khoit ne beit. Sa peit hi ma phi, sa leh test drive hi ma phi mo. Bad ruh kajuh ka por phi lah ban leh down payment mo, ban apply da ka loan ei lada phi bang ïa kali. Te ba ha kajuh ka por ruh long ba lada phi don kali rim phi lah ban exchange ïa kali rim ki jong phi hangne, phin ïoh pat da kiba kham thymmai hangne. Te ka jaka kaba pyngngad bha hangne mo, hapoh True Value thymmai hangne bypass Mawlai. Te phi lah ban wan khamtam kiba na Bhoi, ka kham jan ïa phi hangne mo, lada ka jngai phi ban leit shaduh Laitkor khamtam ka por block. Te kaba mynta tang kata hi ngin ïa leit noh sha Laitkor ban ïa peit shuh shuh ïa kali shatei kham bun mo. Te ta. Te mynta nga la poi hangne hapoh Laitkor ne True Value mo, ka dei ka main branch nga lah ban ong. Phi kali ruh ki bun bha hangne. Te ki spah tylli kali hangne, phi peit pyllun sawdong kane beit kali phi. Te tang kumta hi, shuwa ban pynkut biang sien mo, long phi kwah ban wan hangne ha Laitkor. Lane da phi sngew jngai long phi lah ban wan hangtei haba nga pyni ïa phi Mawlai bypass mynta shiphang mo. Te ki kali kumba nga ong ïa phi ki don la ka jong ka jong ki dor, ki don kiba rem, ki don kiba tad, phi lah ban ai cash direct, phi lah ban leh loan, phi lah ban exchange ruh ïa kali rim jong phi mo hangne. Te tang kumta hi, khublei shibun. Kine ki dei ki kali. Ka jaka hangne ka dei ba harud surok ha khmat lad Smit khyndiat, hangne ha lad Nongkrem mo. Te ki kali ki don ki jait ki jait hangne, kiba bun jait bun rukom mo. Sa kawei nga klet ban ïathuh ïa phi, phi lah ban phone, ki phone number nga la buh hapoh description, phi lah ban phone mo. Peit kine kali baroh khoit. Hi.